Henen kasi hading kijing yo jingtip lupa na kitulong kubor kabatikna ka kanuhun jung gipulit nongstoin lengba ka kanuhun jung ka anti narcotics task force kila pelong ya kijing penap chidip pat kila yo ban kem no yo way ubreo wa subajor pu dei unong khai drugs utei bala syakem udei bala tip kerteng kum utei borlin maulot live news nem karta ubadei nakasnong mau katon henrei usong usapat ha temyo nongstoin laong baki pulit kila bodien pha yo ni ubreo hadin bakila yo jingtip ba u don kti haga jingdit yo drugs la ong susu ba ki pulit kila bat yo ni ubrio ha kopor bu dangshong ha ka kalipat ba ka badon yo number ml not rio pra not sao ha surok nongson chlong ha jan Indian oil petrol pump ha new nongstoin ki pulit kila bu daga mobile check post hakate ke jaka pat la pelong ya ke jing talsi ya ka kali ka ba usong ute ubrio ha ka jing don lang kisaki Hakajing talasi na kamet jong ute ubrio ki pulit kilakam ba kilayo ban kurup nyogram tam udrok arhui tali ki files kawai ka mobile phone par ka pisa sanspa tingka pat kawai ka load chipho tingka hadin kene la simti no ute ubrio bat baro gitar ki palayo kurup par la ujor mukod maru hapo ka kis dong ka NDPS Act pat ka jing toket ka babnya kadang ya chakmat menta halor kani ka kam